Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Para bangeit ba ïeit, ko ki hynmen kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, kiba ïeit ki jong U Blei, ki khun kiba siewspah ki jong U Trai. Nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Trai bad nga da ainguh ïa U Blei, namar nga ïohi ba U Blei shisha u ïeit ïa ka jingim jong nga, u ïeit ïa ka jingim jong phi. Phi long kumne, kaba nga long kumne, da ka jingbha ka jong U Trai. Ko ki khun ki jong U Blei, ko kiba ïeit ki jong U Trai, ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngi ai sha U Blei ka burom, ngi ai sha U Blei ka jingnguh, ngi ai sha U Blei ka jingïaroh baroh, namar ka dei ka jong U Trai. Kane ka por kaba kynta, nga ong ïa phi, nga ïathuh ïa phi, nga pynsngew hapdeng jong phi ka khubor ka long shaphang. Peit, nga ong ïa phi, kine ki sngi kiba ngi im, kine ki sngi kiba ngi don kiba mynta, kane ka por kaba ngi im kaba mynta, kane ka ïa kaba ngi im kaba mynta, nga ong ïa phi, ki jingpang ba bun jait kaba mynta ki hiar thma ïa ki briew. Ko ki longkpa, ko ki longkmie, bad ko ki khun samla, khot ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Khot ïa U Trai, khot ïa U Blei, khot ïa U Nongpynim jong nga jong phi, U Nongsiewspah jong nga jong phi, U Jisu Khrist, ha ka jingim jong phi, ha ka ïing ka sem jong phi. Pdiang ka snam U Jisu. U Jisu un ïarap ïa phi, U Jisu un pynkhiah ïa phi. Ka snam U Jisu kan ïada ïa phi. Ka snam U Jisu kan sap spah ïa phi. Ka snam U Jisu kan ker fansing ïa ka ïing ka sem jong phi, ïa ka jingim jong phi. Nga ngeit kane ka snam U Jisu, uba da ka jingjngem ka snam jong u, phin ïoh pdiang ki kam babha, ki kam bah, ki kam bakhraw, ki kam jong ka jingpynkhiah ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Kaba ngi ïohi shisha, ki jingpang mynsiem kiba la ktah jur ïa ki briew, ki jingpang jingshitom ha ka dkhot met jong ki briew, kine ki sngi kiba kynta kaba ngi ïohi ka la trei donbor ki jingpang ka jingshitom. Ko ki hynmen ki para, peit, nga ong ïa phi, ki jingpang mynsiem ki wan hiar thma ha ki longïing ki longsem ki jong phi. Phim don ka jingsngewthuh jingmut, phi don hapdeng ka jingkulmar jingmut, phim don ka jingïaieit shi ïing shi sem, phim don ka jingïatylli shi ïing shi sem. Nga ong ïa phi ha kane ka por kaba kynta, khot ïa U Jisu, un wan ban ïarap ïa ka ïing ka sem jong phi. Ki longkpa, ki longkmie, phi ïohi ba ki khun jong phi kim kohnguh ïa phi, kim sngap ïa ka jinghikai jong phi. Ki long ki khun ki bym kohnguh, ki bym sngap ïa ki kmie ki kpa. Kane ka jingpang mynsiem jong phi, khot ïa U Jisu ha ka jingim jong phi, un wan ïarap, un wan kyrshan, nga ong ïa phi, ïa ka jingim jong phi, ka ïing ka sem ka jong phi. Khot ïa U Jisu un synshar ka ïing ka sem jong phi. Khot ïa U Jisu un synshar ïa ka jingim jong phi. Khot ïa U Jisu un synshar ïa ki khun ki jong phi. Ki longkmie, ki jingpang mynsiem ba phi mad, phi sngewsih, phi jew mynsiem, phi kthang mynsiem na ka bynta u lok jong phi. Nga ong ïa phi, wat ïam na ka bynta u lok jong phi, wat sngewsih na ka bynta u lok jong phi. To peit ïa lade, U Jisu u don em ha ka jingim jong phi? Peit ïa lade, U Jisu u don em ha ka jingim jong phi? Lada phi ïohi ba U Jisu um don ha ka jingim jong phi, khot ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Khot ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Lada phi don ha ka jingpang mynsiem, ha ka jingduk jingkyrduh, nga ong ïa phi, uba lah ban ïarap ïa phi, uta u dei U Jisu Khrist. Khot ïa u ha ka jingim ka jong phi. Khot kloi kloi ïa U Jisu ha ka jingim jong phi, ba phin ïohi ki kam bakhraw jong U Trai, ki kam babha jong U Blei kin jia kin long ha ka jingim ka jong phi. Ko ki longkmie, ko ki longkpa, phi i ki kam ki jam jong phi ki bym ïaid beit. Phi don kata ka jingpang mynsiem. Nga ong ïa phi, wat peit sha kata ka kam ka jam ka jong phi. Peit ïa lade. Nyngkong U Jisu don em ka jingim jong phi? Lada phi i ba U Jisu um don ka jingim jong phi, khot ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi ha kane ka por kaba kynta. Lada phi i ba ka dkhot met jong phi ka don ha ka jingpang, ha ka jingshitom, kiba bun rukom, kiba bun ki mat, ki jingshitom ba don ha dkhot met jong phi. Ki doktor ki la batai ïa phi da ka bun jait, bad phi la sngew ngiah ban dih duwai, phi la sngew ngiah ruh ban leit doktor. Nga ong ïa phi ha kane ka por, khot ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Peit, nga don ban ong ïa phi, haba phi khot ïa U Jisu, phi i phi don ka jingpang mynsiem. Phi kwah ban ïoh khiah kata ka jingpang mynsiem. Phi khot ïa U Jisu ban wan ïarap ïa phi. Phi don ka jingpang ka jingshitom ha dkhot met jong phi. Phi khot ïa U Jisu ba un wan ban pynkhiah ïa phi. Kiba bun ki briew, ynda ki la ïoh ki jingkyrkhu na U Blei, ynda U Blei la kyrkhu ïa ki, u la pynkhiah ka jingpang mynsiem jong ki, u la pynkhiah ka jingpang jingshitom ka dkhot met jong ki. Haba ki la ïoh pdiang ka jingbha jong U Blei, ki la ïoh pdiang kata ka jingisynei ka jong U Trai, ki la ïoh pdiang kata ka jingïeit ka jong U Blei, ki la ïoh pdiang ki kambah ka jong U Blei, ki la ïoh pdiang ki jingpynkhiah na U Trai. Ynda ki la ïoh ki jingkyrkhu na U Blei, bad phi tip ne em, kiba bun ki briew ïa U Jisu ba dei kim treh shuh, ki shim tang ki jingkyrkhu. Ïa U Jisu te ki kyntait, ki shim tang ki jingkyrkhu. Kum kata ka jingim nga ong ïa phi, kaba ap jingma bha, bad kaba ap jingma bha. Ha kane ka por nga ong ïa phi, uwei pa uwei baroh kiba don ha ka jingpang mynsiem, kiba don ha ka jingpang ha ka doh ha kane ka por, ki jingpang ba bun jait mynta ki la hiar thma ïa ki briew. Bun ki briew ki wad ïa U Blei, namar ki tip ba U Jisu uba khraw, uba don bor, uba lah ban pynkhiah. Ki wad jingpynkhiah na U Jisu, ki wad ka jingpyllait na U Jisu. Nga ong ïa phi ha kane ka por kaba kynta, khot ïa U Jisu. Hangno phin khot ïa u? Ai jaka ïa u. Khot ïa u ban wan ha ka dohnud jong phi. Khot ïa u da kaba phi long ba la kloi ban plie ka dohnud jong phi, ba un wan ha ka dohnud jong phi. Pdiang ïa u ha ka dohnud jong phi. Ai jaka ïa u ha ka dohnud jong phi. Ai jaka ïa u ha ka jingim ka jong phi. Khot ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Ai ba U Jisu un synshar ka ïing ka sem jong phi. U Jisu un synshar ka jingim ka jong phi. U Jisu un ïoh lut ïa ka jingim jong phi. Te phin ïohi ba kata ka jingïada na U Blei kan wan ban ïada ïa ka jingim jong phi. Haleluya. Ki jingpang ba bun jait kin ym lah ban hiar thma ïa phi haba ka kti ka jong U Trai u kner ban ïarap ïa phi. Nga ong ïa phi, khot ïa U Jisu da kaba phi donkam ïa U Jisu. Khot ïa U Jisu da kata kaba phi donkam ïa U Jisu ha ka jingim jong phi, namar phi ïohi ba ka jingim jong phi ka long kaba thli bad kaba suda. Khot ïa U Jisu, phi donkam ïa U Jisu. Ngeit ïa u, khot ïa u ha ka jingim jong phi. Peit, nga ong ïa phi, don uwei uba don jingpang ba matlah. Phi tip u donkam ïa U Jisu, u khot ïa U Jisu. Da kaba u pdiang ïa U Jisu, da kaba u ngeit ïa U Jisu, bad u ïoh mad shisha ka jingpynkhiah bad ka jingïada na U Trai Jisu Khrist. To ïa pule lang bad nga na ka ktien jong U Blei ha kane ka por kaba kynta. Na ka Gospel jong u Markos, 10 ka lynnong, ka dkhot kaba 47. Sngap ïa ki ktien ba kane ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Haba u la ïohsngew te ba dei U Jisu uba na Nasaret, u la sdang ban kyrpad jam, ban ong ruh, Ko Jisu, me U Khun Dabid, to isynei ïa nga. To sngewsynei ïa nga. Une uwei uta uba donkam ïa U Jisu, u Bartimaios, uba matlah, u bym ïohi ïa ka pyrthei, u bym ïohi kiei kiei ka pyrthei. U don tang ka bor jingsngewthuh, u don tang kata ka bor ka jingïohsngew ba dei U Jisu u dei u nongpynkhiah. U Jisu u dei u doktor met bad mynsiem. U Jisu u lah ban pynkhiah ïa nga. U khot ïa U Jisu. Da kata ka dohnud, da kata ka mynsiem, da kata kaba aiti lut, da kata kaba ngeit, khamtam me u Khun u Dabid, to isynei ïa nga. To sngewsynei ïa nga. U Jisu u ïohsngew ïa u. U Jisu u sngewbha eh ïa kata ka jingkhot jong u. U Blei u chem sngewbha ïa kata ka jingkhot jong u. U Blei u sngewthiang ïa kata ka jingkhot jong u. U Blei u sngewhun ïa kata ka jingkhot ka jong u. Ka wanrah ïa kata ka jingsngewbha ha U Blei kane ka jingkhot jong u. Ko Jisu, U Khun Dabid, to isynei ïa nga. U Jisu u ïohsngew ka jingkhot jong u. U Jisu u wan ban khot ïa u. Haba u wan ha U Jisu, U Jisu kylli u, me kwah ïa kaei kaba ngan leh na ka bynta ka jong me? Bapli u kwah ban ïoh imat. U kwah ban ïoh da khmat kaba kynja mynsiem. Ban ïohi kata ka dur ba bhabriew U Jisu. U Jisu ong ïa u, kan long ïa me kumba me ngeit, kumta kan long ïa me. Haleluya. Naduh kata ka por u la ïoh imat. U Jisu phi tip ne em? Phi khot ïa u da kata ka dohnud, da kata ka mynsiem jong phi, da kaba phi pdiang ïa u, da kaba phi ai jaka ïa ka jingim jong phi. Un wan ha ka dohnud jong phi. U Blei u sngewbha eh, u chem sngewbha eh. Ka pynhun ïa U Trai bad kata ka jingkhot jong phi ka long ka wan ha khmat jong U Blei kum kata ka sur kaba thiang. U Trai u sngewbha eh ban wan, ban shahshkor ïa ka jingkhot jong phi, ban jubab ruh ïa ka jingkhot jong phi, ban ïohsngew ïa ka jingkhot jong phi, ban jubab ïa ka jingpan ka jong phi. Haleluya. Ha kine ki sngi ki jingpang ba bun jait ki hiar thma ïa ki briew. Mano ba lah ban ïada ïa phi? Lait noh tang da U Jisu. Lait noh tang da ka snam U Jisu. Nga ong ïa phi, khot ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. U Jisu un ïada ïa phi. Ka snam U Jisu kan ïada ïa phi ba phin ïoh lait na ka jingpang mynsiem, ba phin ïoh lait na ka jingpang ha ka doh. Haleluya. Lada U Jisu don ha ka dohnud jong phi, lada U Jisu don ha ka jingim jong phi, lada U Jisu ïoh ban synshar ha ka jingim jong phi, phin sngewthuh bad phin shem ruh ïa kata ka jingim kaba suk, ka jingim kaba kmen, ka jingim kaba sngewthiang, ka jingim kaba sngewbang, ka jingim kaba sngewpangat, ka jingim kaba sngewhun ïa lade. Lada ki jingeh kin wan katno ruh, ïa kata ka jingsuk ba don ha dohnud jong phi kin ym lah ban knieh. Lada ka thma ka rhem katno katno ruh, ïa kata ka jingsuk, ïa kata ka jingkmen, ïa kata ka jinghun, kata ka jingsngewbang, jingsngewthiang kaba don ha ka dohnud jong phi, da lei lei kin ym lah ban sei ïa kata. Lada U Jisu don ha ka dohnud jong phi, lada U Jisu ïoh ban synshar ïa ka jingim jong phi, nga ong ïa phi, peit bha mynta ki jingpang ba bun jait ki wan hiar thma ïa ki briew. Dei te ka daw nga ong ïa phi, khot ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Peit u Petros, haba u mut ban ngam sha ka duriaw, u khot ïa U Jisu, U Jisu kloi ban ïarap ïa u. Pule kata phin lap na ka Gospel jong u Mathaios, 14 ka lynnong, ka dkhot kaba 30. Haba u Petros u wan sha U Jisu da ka bor ka jong U Blei, da ka jingïarap jong U Blei, da ka jingkyrshan ka jong U Blei, u ïaid halor ka um. Haba u ïohi ba kata ka eriong ka khih palat, kata ka duriaw, u kynmaw ka jingjylliew jong ka duriaw. Wan ha dohnud jong u kata ka jingsheptieng, wan ha kata ka mynsiem jong u kata ka jingartatien. Peit nga ong ïa phi, ka jingsheptieng bad kata ka jingartatien ka pynïakhlad ïa phi na kata ka jingïadei bad U Trai bad na kata ka jingngeit. Wat ai jaka ïa ka jingsheptieng, wat ai jaka ïa ka jingartatien. Haba da aiti lut met bad mynsiem ha U Trai Jisu, lada ïap ruh U Trai u tip, lada im ruh U Trai u tip, long sa kat kaba long ruh, U Trai u tip ïa nga. Phi tip u Petros, phi ïohi ne em? Haba u ngam, u khot, ko Trai, to pynim ïa nga. Ko Trai, u khot ïa U Trai, u khot ïa U Jisu ban ïoh jingïarap, ban ïoh jingkyrshan, ban ïoh lait na kita ka jingïap, ban ïoh lait na kita ka jingeh, ban ïoh lait na kita ka jingmynsaw, ban ïoh lait na kita ka jynjar, ka jingsngew kordor, ka jingsngew kordit hapoh jong ka duriaw, ka lynga pisa mynsiem. U lynga pisa mynsiem hapoh duriaw, mut ban ngam. U khot ïa U Jisu, ko Trai Jisu, wan ha dohnud jong nga, ïarap ïa nga, ïada ïa nga, ker ïa nga, sumar ïa nga. U Jisu u ïohsngew ka jinglynñiar ka jong u, u kner la ka kti ban ïarap ïa u Petros. Haduh mynta U Jisu dang ïohsngew ïa phi. U Jisu dang shahshkor ïa ngi. U Jisu u ïohi ïa ngi. Lada ngi khot ïa u ha ka jingim jong ngi, lada phi khot ïa u ha ka jingim jong phi. Haleluya. Peit nga ong ïa phi, mynta ki jingpang kiba bun jait ki hiar thymmai ki briew. Khot ïa U Jisu, khot ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Khot ïa U Jisu ha ka ïing ka sem jong phi. Nga ong ïa phi, ai jaka ïa u ha ka jingim jong phi, ba phin jop ïa ki jingpang ba bun jait. Ki jingpang ha ïing ha sem, ka jingpang ha ka doh phi kynduh, ka jingpang ha ka jingduk jingkyrduh, ha bun rukom. Phi ïohi ïa lade, phi ithuh ïa lade. Kata ka jingshem jong phi ym don ba ïohi. Ki jingkynduh jong phi, ki jingeh ym don ba ïohi. Tang phi hi bad U Blei. Dei te ka daw nga ong phi, uba lah ban ïarap ïa phi tang U Jisu hi. Te khot ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Kane ka khubor nga wanrah ha kane ka por ban pynsngew, ban ïathuh hapdeng jong phi. Mynta ki jingpang ba bun jait ki wan hiar thymmai ki briew. Khot ïa U Jisu ha ka jingim jong phi, un ïada ïa phi. Ka snam U Jisu kan kyrpang sing ïa phi, ki khun ba ïeit kiba siewspah ki jong U Trai Jisu Khrist. U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un kyrkhu ïa ngi. Ha kane ka por ngan duwai na bynta jong phi kiba sngap, kiba shahshkor jong kane ka kynta. To ngin duwai. Trai Jisu, ïarap ïa ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla kiba ïohsngew, kiba shahshkor ïa ka khubor jong me. A Blei jong nga, me ithuh ïa ka dohnud jong ki. Me tip ïa ki mynsiem jong ki. Me tip lut baroh ki thied snam jong ki. Me tip ki jingmut jingpyrkhat jong ki. Ïarap ïa ki Trai. Isynei ïa ki A Blei. Sngewsynei ïa ki Jisu ba ïeit jong nga. Me long shisha u diengduh u shanduh jong ngi. Jingïarap kan wan na me Trai Jisu. Blei jong nga. Haleluya. Ïarap ïa ki ko Trai ba kin khot ïa me ha ka dohnud jong ki ba ka men wan ban shong ban sah, ban synshar ïa ka jingim jong ki ko Trai. Jisu ba ïeit jong nga. Ka jingshaniah bad ngi shaniah tang ha me. Na me A Blei nga da pan kine baroh. Kyrteng Jisu. Amen. Ïaroh ïa U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa ngi. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Na ka bynta ka burom jong U Trai. Amen.